Khubor Kabate TV. Ki kam sniu ki kam beman hakelengkeri. Unong pang ubatia pang ha Sarf Darjung Hospital ha Delhi. Ula dung yau doktor dau screwdriver baru teu doktor ula mensau na gibenta ka khpo na ka rendang bar ki simpriak ti jong u ka tei ga jingja kala jakat bau doktor udang sumar ya gibatia pang ha ka tei ka hospital unong pang ula khot ya u ban pha laulem yau thernia drip nakti namar bau snowet nrei u doktor ula pha bau khot ya ka nurse unong pang ula ke bitar yau doktor bat ula dung ya u dau screwdriver ki para doktor ki bayu iya kani kilawan bat yo nong pang bat kila IT u syaki pulet dang shen kala don ka bakum kani ke jingja hasir Ganga Ram Hospital ha Delhi ha ka bau nong pang uladung dakatari yo doktor namar ba sngo hun ya ka rukam sumar ya u ki pulet kila kem yo wayu brio ha Rwanda hadin ba la lap shipau tli ki met yap ki bala tep ha ka wai ka thleu ka badon ha kamra shetja ha ka yeng jong u ka badon ha Kigali ki pulit kila ong bau teu brio bedang lai pusau snem karta uji alam ya ki brio na ka jaka di kiat syaka yeng ka usa wai bat usa penyap ya ki la penlong ya jing top kit dai hadien balalap ba khat saungut ki brio kila jar ngai ula pla ki pulit bau sedang ya kani ka kam penyap brio dai hadien bau pe ya ka film ka ba peni sepang ki serial killer ula pla ru bagi brio ki bau penyap ki kentup lang kentai bat senrang ula penbie ya ki ha jaka ya di khamtam ya ki thei nuti bakin wan sheyeng jong u bat habala poi hayeng ula penyap ya ki bat uluti lut ya ki jingdon jing em jong ki u pulit head constable ula siat penyap yala de ha kamrasum dak suloi ke bau jura kani ke jingja kalaja ha kumul Satya Narayana udai upulit ubadan duty ha lokayukta marsenia sngo ya kajing sawak tang sulai ki para pulit kila rung syapo nrei ki lap baula thia yap lengkrang ha kajing lengkien ka snam haduk menta ki pulit kidang tokit benia ban lap ya kadau balai usiat yap yalade usamlau badang arpo snem kartau la yap pedeng kajing yo thia nakadau kajing sya thli ha ka leile kani kajing ja kadai ha Chirang district jongka Assam ki bahayang asam ki lap haga step ke babut bau layam bat markum tahi gila pentip syaki pulet bat ya ginong trai jong katanat ka koi ka khia sausngi menshwa udon upulet home guard uba persyang ban penyap hi yala de nakadau ba umyo tulap haga por ke babiang ula thang yala de hakmat ka komandan home guards office kapadon hajan Gosha Mahal Police Stadium ha Hyderabad ula lech syakatai jaka ban keli ya ketulap jong u nrei hadien ba yo ya kejubab jong ki ula thang yala de hakmat katai ke office ba syong ki he pulet ki badan ha katai ke jaka kila le yarap ban pelaj em ya u bat la penkit sya hospital nrei hadien sausngi ula khlat no namar ba ka jing pedung ding kalabun ki bahayang asam kila dawa badai ban penshitam ya ki he pulet namar dei na ka jing kren ben jong ki ba ushim yala ka jong jing em kalau jong u kalau kena bagi bahe jong u kila play ya ka phone bau bat kila delete lut wat ya kisabut ka Silver Point School Kolkata kala penbena bakan khang no naduk ka sipalai tat haduk ban na penbena da kumoi pat o principal ulata da ka notice hakmat gate jong ka school ban pentip syaki khna school bakin khang shwa ya ka school klembo por lanukin play biang kadau bakatai ke school ka khang kadai namar ka jingyap jong khana kelas 10 ubala hap na kamala ka basan jong ka school ka West Bengal Child Rights Commission ka balalek bantokit kalap baki kimi ki kparo ki bakla namar ba ki lapenbun jengmut jeng perkhat palat yo kat baki kimi ki kpapat ki keno bakadau kadai namar ka jingsha le beng ha school kalong kami kabalasan pusan snem karta kala yap hadien bakala hap na ka Ferris wheel ka badon ha Noida kat baka persa kurim bat ukhun ksiu jong kapat kila mensau ki pulet kila rak ban tokit ya ki brio ki ba penlong ya katai ka tamasa kumju ru ya ki ba pek ya katai ka jaka syong penbernya jong ki brio kitu kilong ki kam sniu bat ki kam beman ki belaja ha kelengkari